Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ha kawei ka jingjia shlei um pat ka dei ha Laban Dong Jumor Lane, shaneng jong ka dong Dhobighat, kaba la jia ha ka miet synñia jong ka sngi Thohdieng ka 27 tarik bad ka step jong ka sngi Saitjaiñ ka 27 tarik u Jylliew 2020. Ka jingther u lap ba lap san uba la neh bun bun kynta ka la rong lut ïa ki ñiut ki ñier, ki maw, ki dieng lyngkhot, na khlieh arsut sha tbian lyngba ki wah rit bad ki nala um ter ter, haduh ba ki la sahkut bad set ïa ki lynti ïaid jong ka um, bad la shlei lut ki surok, ki lynti syngkien, bad wat shaduh ïing briew ruh. Kane ka nala ka dei u pud shnong hapdeng ka Laban bad Lumparing. La ong ba ka jingtei slep halor jong kane ka nala ban pynkylla lynti ïaid nalor jong ka, ka la pynrit pynkhim shikatdei eh ïa ka, kumta haba heh um kum ha kine ki por, la set bad pynlong ïa ka um ban sam lynti la ka jong. La kha la heh la san hangne hi. Te mynta 40 snem ngi pat ju mad ïa kine ki noh. Te barabor hi ju long natural. Da slap ruh ka wah ka tuid te. Ngi mynshuwa por ngi dang ïakynduh ruh ngi ïohi kumta. Kam pat ju don flood hangne. Te kane ka jingflood hangne mynta, kumba ngi shem mynta, kumba ngi ïohi, ka dei ka jingtap slep ka jong ki briew, ka jingtap slep ïa ka wah. Kawei shuwa ka dei ka main, ka dei kata kaba ktah ïa kane ka jingblock ïa kane ka wah. Namar ba mynne mynstep, ka por 2 baje mynstep ka ngi khie ka jur bha. Te baroh ngi la ïasngewthuh la ïatei. Te ki don ki longïing longsem sha shapoh Dhobighat, sha Rum, kiba la ktah jur bha, kiba la haduh ba ym long shuh ki briew ba kin shong ha ïing, ki la hap mih na la ïing la jong. Te ka la ktah jur ba kin sngewsih shisha ïa ngi. Namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi mad ïa kine ki baroh mo. Kumba shu kwah ban ong namar balei ba ka mariang hi kaba la ai U Blei mo. Te ngim lah, ngim kwah hi, bad ngim dei hi ruh ba ngin leh palat ïa ka mariang kaei kaba U Blei u la ai. Ngi hap ban hun ïa kaei kaei baroh mo. Hynrei ka jinglong encroach ïa kata ngi hap ban wad, ngi hap ban peit khuh bha ïa kaei kumno ki encroach ïa kane ka jaka ruh. Kano ka rukom ba kane ka rukom shna ïa ka slep ka long narrow kane ka wah. Ri mynshuwa ka wah kaba heh, kaba tuid, tuid bha hi ka jaboh ka jaban. Te por ba slap, ka jur slap mynshuwa hyndai hynthai ruh ngi pat ju lap kane, hynrei kane ka sien kaba nyngkong mynta. Namar balei? Ha ka jingdai, ka jingshna ïa ka slep ba kah ïa ka wah, ka long ba ka la rit ka lynti jong ka wah. Kata ka daw ka pynlong kumne, ngi shem hi ba ka pynlong kumne, ba ka shlei ka um, ka dei hi na ka jingtei ïa ka slep. Te nga ngi shakhmat te ngi khmih lynti ba ngin ïoh ka jingïarap ruh na kum bor kiba heh. Ba ngin ïoh ka jingïarap khamtam eh ba kan ym jia shuh in future. Te ngi kwah hi ba ngin wad ïa ka solution ba kumno ngin leh so that ba kan ym don shuh in future, kan ym don shuh kine ki jingjia kiba sngewsih. Namar ka long kaei kaei kaba ngi khlem khmih lynti ba kan long kumne. Hooid, lehse kiba shna, kiba leh, ki kwah namar ka jingbha. Hynrei ka pynlong pat da kumne, te ngi hap ban wad ïa ka solution. Ngi kwah hi ïa ka solution ba ngin wad namar ba ka buh jingeh hi ïa ki paidbah baroh ki nongshong shnong jong kane ka dong ka jong ngi. Kum u rangbah dong jong kane ka dong mynta nga kren hangne bad nga kwah ba nga kyrpad ki briew baroh ki nongshong shnong ba ngin ïa mynjur lang baroh khoit ngin ïa wad ïa ka solution ba kumno ngin leh ba in future ba ngin ym don shuh.